Saisin pat ngi pen pau gajing sngongu yo blay u baladon lem don rangkat lembat ngi lamba kemit ka balalit no shiden jongi haduk ne ka step ka bamta bu ai bor pat ingi bingila ban khi ban yo ban sha skor ya ne gajing puson step hapo jong ne ka step ka bamta ya ka balawan ra shapirang ba ka program jong kane ka good news tv ka bala khot wan ban mani bat hapo jong ne ka step ka bamta ngidon ni ka ban puson na ka tin ka jong blay ya ka bangala bu utrai ulong hasenda bat kita ki bapat dok nut ya kabalang pensyong nong rim na gajing ruai sam kanembar ka balai pesau agar khot ka bakat pra ki ketien ke jong ublei ki ong utrai ulong hajan kita ki balapat dok nut bat upen im yakat ki basngusi kemensim kane ka dekhot kapan phai biang yangi syakitu ki bor manba u debit udon hapdeng kajing petri na us im sol ubatmu badakabor un penyap no i udebit bat ngi kan mau ru manba udon hagarikat kabalong kashnong chong ugoliat udebit ula haban bu ri ya kata ka identity ka jong u da ka ba ule kum ubriu ubala lamwir nang ta haba ula petri syakakram adulam udebit haba ula petri hangta udon haga jinglong ka basngu marway ka jinglong ka bom tikna la unla ne emban im ha kaswi ka babut umdan ka jaka ka bu unsngu la lut la ne unsngu tikna ya ka jing im ka jong u usngu thu ya kata ka jing janjar ka jing sngu blau ha ka jing im ka jong u ba ka jing sngu shapting ba ka jing sngu kanja ha ka jing im ka jong u ladangin kan mau yaki kam ki ba udebit ulale bau blay ula ai ka jing job hakikti jong ki Israel ya upat ya pom jong ki Filistia ngin yo i ya kanam bat ka burom jong u David penban hashi khlip mat umat ya ka jing shat kala bat ya ka sungiu ka jing yap ka babe na din jong u bat ka jing shapting omdon nangno hanrei kawan na us im jong u hi us im sol bat kawan na ki breu ke jong u hi kum ubreu habau la yo i yakine ki e baro umla klem das ngusi bat pat ka dot nut bantip pa ki breu ke jong u ki ba ya troilang ban job ya ki babun ki jing menta kini ki ju ki breu ki wan bat ki bet thong ban shim ya ga jing kermen ya ga jing kmen bat wat ya ga jing im ka ba u debit udon u debit hapdeng kata ka jing long marway ka jing kutlat u shem ba ki wei baro ki balong ki para marjan ki para marpa ki lok ki bahasenda ki jong u kimla ban ya don hasenda jong u ha kata kapor mentate kimla shu ban don hajan bat hasenda jong u han rei tang ka wei usngo thu bat utip shai ba ublei ya uba unget bat ushakri une tu yai don hasenda jong u dei namar kani u David usngo thu shai ya kata ga jing don ga jong ublei om dei namar ba ulalat na kata ga jing sha be thong andai namar ba utrai u don lembat u hasenda wat habdeng kata ga jing sha be thong ga jing janjar ga jing em ga jong u namar u David champen bana shaphang ka jing kut lat hanre hapdeng kita ke jing ba ke jing janjar hanre upan bana shaphang ba utrai udon hasenda jong u hapdeng ki jing bat ki jing tenju ki ba umat paralok habangi phai bat habangi yat endi ngin ya kandu ya ki babun ki jing tenju bat ki jing sngusi la kalong haga jing im kabashimet lane haga ying kasem kajonga bat jongphi bonsin ngisngu kumba ublei ulai ino yangi bat habangi pang isitom ki wan ki jing keli ki bagi ju keli haladi marway balai bat ka kane ka bawan jia lok beit ublei syam ino yangi dalele ruem udon bat ngi haman laki por baro uyo i ya phi bat yanga hage jing thia pang uyo i ya phi haga kamra ba phi ap ban yo jing sumar uyo i ya ki jing jau umat ki bajar jar ki jong phi lagalong hakamit bat hagasngi haman laki por bat hage jing ya kandu ka jing im ka jongi ublei udon hangta paralok
Le sing ila judon julong marway haga jing im ga jongi namarang isngo ba omdan banyu korshu ya ubakum uni ngila julong khun swet ngila jusngo khun swet haga jing im ga jongi namar omdan manu manu hasanda jongi ngila jusngo kutlat namar omdan jing kermen gabami nagata ga jing persyang ga jongi kita ga jing sngo bun sin ki alam yangi sha ga jing kenran din no bat kajia gajing smooth hat no hagajing im kabagan jado kamtam haga jing im kabagan jaman sim namar kata kan ka step langba kan ka khubor kabalangkot ka ai bat kapen kan mau yangi bayo kumno re kumno ngila juklet ya gajing don gajong ublay bat sngu kumbangi yang tang marway hakamadan thma jong kaperkhat perdan jong gajing pang gajing sitom jong gajing jenjar gajing sat hagi yung kisam ki jongi rei gani ka step ai bangin kan mau ba utrai uba ublay udon bet hasenda jongi haman laki por baru kamper kabakum kanu gajing ngidon bat ngia kendu kabadon kam kalong bangin smooth hu ya gajing don gajong ublay kijing snusi bat kijing pan do not kimla ban ya rap yanga bat ya phi lok pe it hanre lada ngi IT ya kita utrai kita kijing snusi bat kijing pat do not kijing khuslai ha gajing im gajongi kin kalalong kajing kemen bat kajing kermen omsu namar kajing la kabor kajonga kum ubriu la ni kajong phi kum kibriu hanre namar bo ublay udon hajan bat hagaliang kajongi bat ule pelaru kumba udon bat upelat bat ukershan ya udebit kumtaru ukershan yanga bat yapi kasam kaba arpulai kadekot kabasau kapan kan mau yangi shisha langa yatru ya katham kasengu jingyam nganom shepting ya kabasniu namar medon rengkat mame bat nga uding do bat ushandu jongme ki pentengan yanga ublain yo pen kerku lomba jo kane ka step ka bantangin yat nang ne daga bangin smooth hu bau blay udon lembat ngi lakalong hakanu ko ka banta ga jing yasham ka jing im ga jongi ngen yelet how blay ha ga jing duai ablay ni aingu yeme yika ba mi sha smo hai ni ban sha skor ka jing puson ga tin ga jong me bat ya rap te try abang yo ban sha skor ablay in yo ro te try ban rung ha ki do nut ki jongi bat pangila banyat ya gani ka sngi te try da pangidon ya kajing sngu thu bam medon lem bat ni langi don ha preng kajing kendu ke babun jat kajing im kajongi ai bagane ka kutin kajing pusan ba jo ka step kan pan kan mau ya te try bam medon lem bat ngi te try hakino ke gi banta kajing im kajongi ka bam medon lem rangkat baru david bat sha skore kajing duai kajongi lamba jo ni ka por ka bamanta naba hame bat hame hingi ai tidut ada kajing nget ngi duai ikini baro aku tengok Yesus mentapa la kataru amen